Kubeli pi bro, si simpat kemit usuk kuman. Ti si perkat al dia meruai. Ba ngamla ra kelampu samberki te ngamut pan keran be kelampu samberki ru yai pu samberki be. Ngam tip syuk tip balik. Ti mut ong ne. Ba bunsian hi ngaju yo sngau ba. Ya kita ki brio ki ba nang ba ban oiling brio mo ba banang ba ban lani ban penjan brio lani penbit brio ti sit yong kum ni dapet ha ya ki suri kup sni lang brot yo ngap de nga ong kum ni namar kumi kita ki brio nei ki bo ong dapet ha yo ngat hau suri kup sni lang brot te ngap de nga ong kum ni ya pi baro ki ba pe ka YouTube channel badang nei wat ju jet ha ya kalang brot jet be ju suri mo namar da pi jet be ya usuri kan kambah sibun bani ka ba pi jet iklang brot namar kalang brot kadon kena kireng kanang syabam ha usuri tedena takadang ka ba jet be ya usuri te kawei aku aban ong babun ba ki ba komen singa ki ong medi kumta nei shwa ba bisa re nga ngamut ong kum ni lada pidei ubri bo bha nei pi kwa ban tip yala de pi bha ni pisnio ti lada dei usen rang te wat be ta kan thei ka bas nio bha ye shong bat ka yo khon yo kti bat ka pan kalai ka nei hang ta pin se yo jing khon ublei te ya ka kan thei ru namar ba khanang ba phin ye tip ba ka bha ne ba phi bha ne pisnio yala di ya ka kan thei gen tiangan ong wat yo tengah ni bas neu ni bas nutam bat ye syong ni sa bat u yo khon yo kti bat u bat hang ta pin se yo jing khon ublei lada pi dei sisa ki bri ki ba bha sisa kamut ngakwa pan tip ba kalong ni em kumta lada phim long kumta te nai long nong bisara kampat long ra namar ngaru ila dia du mantangam sem latip mdi bang bisar ndrenga yu i bakai imlang salang jong kani kai imlang salang jongi kadi ke balangkar dina takadau kadi ke balangkar ti mantangan pen i pi namar ba ngim sem la ya wat kinong hikai ru ki badi ben hikai janai kim sem la hikai janai namar balei ba bonsin tang na ini itang kaplia ngidi tador iki e baro bat ngim ken ngiklet lot iki baro ki badai ba kenjam sim ti mentang ngan su ong ipi ngan ruai ya ke jing ruai hindi ka ba kadang kanong ke jing ruai ru kadi ba syok men sim ha ka jing suthu jonga bar ka jing kta men sim ke jonga ngarwai be baling harwai dari jerwai no jongno ngamnon jing phera nga la di ka bible jongno kamdon jing phera nga la di kot jing ruai jongno kamdon jing phera nga namar be ngaburam lo di baro hande tangkawe nga kwa ban ong ipi ba la dangi puli ya kanu ka kot ru gidi banda perkat ken umde ban sudan be ta kamen sim ka jung kitai ka bomlong ka jung kitu ka bomlong ka jung ita ka bomlong ti dena takadau ngidi ban long ki bruba perkan namar bonsian hi wat nau nong syun ru phi jingmon la da phira syun ru nei la da phisngap phi osngau ba kran tu nong syun umya kran bat phi handai phisngap khana jong tau nong syun jong phi nei wat na kinia jong nong syun ru phi jingmon dena takadau ba balinga nga sponsai bi aktien lajong kran aktien lajong ha jing sya ngam ko am kran di ngam ko am kran pareng namar balinga sngu thu be ngau lakha lahe lasan na kata katan rai dena kata kadau hi bangang akwa ban tip ba kai ke jinglong jonga kai ke yu handre ngamla ban tip yala dia ngadi uer ngam tip ra namar ngadi tong ubrio dena kata kadau ba ngan ong kum ni haba i pajung imei ipadot mo ipajung imei ide bangri ipajunga ide nipali te kumno pede ngani jat khasi kata te kemut ngam sngotu namar ngari tong ubrio dia dena te kata ba ngaperkat ala dia nga iet pat ya kaktien kaba ime ipa kila penhe pensan
ya kata kebanga ngade ban kran nga ye ru ya kihniman kipara kibahiyang basyam handre haba kim sngo thu ngalong marway nganle kumno ngamla ban le yai ban pan bor kamde ka kam junga namar bale ngade tang ubrio aikin sngo thu hisimen yaki kun ka tengaro ngamla ban pan bor yaki ya ka tengaro amla ban pan bor yaki kun ru ngamla ban pan bor handre nga hikai pat yaki tila da kim snap ngamla ban le yai namar bale ngade tang ubrio ti dena takadaw ba kai ka jing i ban shua ba ngan pasat jing mut ipi halor ka jing i ngan ruai kata ka jing ruai hindi जब तक सांसें चलेगी तुझको चाहूंगा यार मर भी गया तू भी तुझे चाहूंगा मैं प्यार namar ba wal dakat bangan nang la ban ring man sim la ni kat bangan nang sa man sim kan ye wat kan ye kwa ya kata ka jing i kan ye wat be kan ye i be kan ye bat skam ye ka jing i de na ta daw bale ka long kum ni bale ngalong kum ni war a hateng ye la dia ngasngau kum bang rumah handre ngam tip pede ba kabor ba phla ka jung ublei amdan mano bala bantim namar ye la dia ngadi tang ubrio ti de na ta daw ba man ta ka min shua bangan pensaya pi ya ka jing puli ka ba nga puli man ta kasngi nga puli man ta kasngi te naka kitab jung sirak namar ba man kamiet nga jukan tu ye pi bar khot ki ba pe ye kani ka YouTube channel junga don kipor ki ba ubrio uye tangkho ki jing im jung o lani don teng ka ba ngim simla poi perkhat ba ka jing dom ka khi kumno ba teng ka ba ngi long jajai kumno namar balei ba ngila mat ya kata ka jing im ka ba la long ngim simla perkhat chu ngim don chu ta jing hikai tan rai ngim don chu kita kinung ilam ki ba ni ong ha kajuk mansua kita mensnong lani kita kinong hikai kiba hikai ya ka akor ka buram ban pen i kanuk sabab ha ya ki weipat ki brio mo ya ki para brio ban pen i kanuk sabab ha kam semla don chu bokum kata de nak takadaw ba kumno ba kat ka yeng kesam ka ba la sha hikai ru kandang jot ti kumno de ngila ban ni ai dena takadaw ba ni di ban long borobor kiba adekar kiba perkat kiba puson lada ngin yai ken mau ya ka menor lani ngin yai ken mau ya ka jinglong khlung khna ya ladi kamut kata kadi ka ba sngotanat tam namar ha kapor ba ngile kai ni kran ni khana por banang khana ngi long prolog projor ti kadi ka sngotanat bani ka ba ong bi klen no ikabarim kata ti kamla raban long dada pi ong klan ikbarim kata te kamla raban long ngam sngotanat hala dia ban ong ban klan no ikbarim namar kabarim na ka bathamai ru kadai hi ka jing pania jung brio handrei ya ka eke ka manor ka ba ubli trekan ran lani ki department jungi ki long shwa man shwa jungi ki hikai yangi ya ka nuk sababa ki de ban bat skamika kadai na kata kada belai ba menta kamien nga penlong jung buai ti nga puli ya kanika ka kitab ya ka jutang blay ka kitab usirang ti namar ba akwa ban pensung thu ye shua ki bro jong shua bangan mi samaran kinang bon ki ai ki ba ngala bani kai tang ba rei hang kani ki tusional jonga ngamla bani kai namar ba ai ki balong secret ngamla bani kai de nak takadaw ya ki balong secret hi ngamla ban hikai namar ba kan sadon ka society ka ban sami nang ni sikman nak bantawan penbhai ki mang salang de nak takadaw ya kita baru khoy anum kran ban anum yuthu ipi handrei ya ka ai ka ba ublei trakan rat hi ule na ka bantaban penbhai ki mang salang jungi ka dei be ka jingla ka jing ublei kam de ka jingla junga ti
mentangan pulia no nah kitab jung sirak nah kalenong bersan kedekot benengkong persya kajing hangamei nah kalenong bersan kedekot keba nengkong hadu keba sipau bat nah kalenong keba ndriu kedekot keba nengkong hadu lai punyong tong nya ngap ini perkhat ini puson persya kajing hangamei wat jubu mensiem tang hakaspa ni wat juong ngalabyang wat thia kat saba yalam kamon bat kabor banle kat ba angnut wat juong uei uban la yanga na ba klempep utrai un sapen sitom yepi wat juong ngalale pap bat ono bat amsyam ja yanga na ba utrai ulong uba suki ban bitar wat ju sngop singan ba pin yo ma yo pikenton kapap halor kapap wat juong kajing isn jong u kalong ke bakraw un sama ikipap jonga belien naba hau don kajing isn bat kajing bitaru bat udah bitar sisa yakinong pap wat pentut ban wan phai sha utrai ublei wat bu teng na kawai kasngi sha kawai pan naba kensan kan wan kajing bitar na utrai ublei bat pin chuyap ha kajing penstom wat syania ha kaspa bomhok namar kan om penmento yepi ha kapor lanot wat jupe kat badon leer ni ya kat balap kalenti uriu boman uba arthli ujule kumta to ne scam ha kajing sempang to ne scam hala kajing sempang bat to do batriang ya kabapi lakren kajing sisa kajing sida ha kaktin tolong uba kloy ban sya skor bat to da perkhan bah shua ban juba haba pilas ngothu sajuba yala upra marjan haba pimpat ngothu kubom shua yala kasentur kaburom bat kajing ja burom kawan na kajing kren bat da uthli jong ubri uklon wat cha sin uri thadrong bat wat cha riam da uthli na badon tang kajing le ran ya unong tu bat kajing penrem kabateng ya uba arthli haki kambaret ne bakraw wat jupen mong brio bat wat kala nong syun haka jaka banlong ulok naba ka lenong kaban rio naba kanam basniu kakit jingle ran bat kasya keno kumni jule uri boman ba arthli wat aili ya kajing treu kadonut jongpi yo kantar lengkhot lengkai yepi kum umasi kertong phin bamdu yala kisla bat phindu so bat phinsa kum uding yap yang kaman siem boman kan penjot ya utu ubadon yaka hangta kinong syun jong u kinsa yarki ka yu kilok basisha kasur kabasngo bang kapan bun lok bat uthliet ubatip akor uyo tang kijing khublei to penbun lok penbun jor hanrei phinlap tang uwei ulok basisha na kisiajar haba pikwa paralok datan ju bha shwa yu wat supdiang kat balam nabadon uparalok ubalong kumta haba bet yu hanrei om ye sha bat phi ha kasngi ba phi jenjar don ru uparalok ubakala nong syun bat un penpau sabar ya kajing ye pher jingmut ban penle ran ye phi don sa uparalok ubayedei tang ha kabam kadi hanrei haba phi sam jenjar un om ye sha bat phi haba phi pahu pahai unle kum ma phi wat ya kisakri un ai hukum hanrei phi tang syukerdu un yang persya ye phi bat un om tre ye kendu syu bat phi panjnga ye ladi na kinong syun bat tole hosyar bat kilok ulok basisha ulong kajing yada kabakhlany ubala syam ye uyo kaspa ubala syam ye ulayo kaspa omdan kabakordor kat ulok basisha
don tarajur ban theo ya ka jing kraw dor jung ulok basisha ulong kadawai pen klanjing tang kito ki bating burom ya kin yo ya jar bating burom ya utrai ublei upen long ya ki lok ki basisha namar kumbalong ya lade unlong ru upar marjan jung ka jing kerku ka jing start naka dekot nakal nong ban riu hi bat ka dekot ka bakat pra ka jing kerku ka jing start kokun nadu dang kena to jiet ya ka jing hikai bat endala temen pin ya yuat jing start to let saka kum unung lur bat unung ben bat up satang ya ka jing ot ka bala yo so bha namar haba fitrei bat ka fitrei tang kendiat penban pio kloi ban bam na ka jing mi jongka ha ki bompat yo jing hikai ka i kum ka ba rang ubatrot bor ke sa slem batka kantan ya arsut kum umau thau bakhya bat slem ban brat no yaka namar ka jing start kalong kum ka kerteng jongka nyar ki bayo ya jan batka to sha skor ko khun bat to ngap ya ka ba ngamaham wat kentaj ya ki jing sneng jonga to prung ya la ki kjan ha ki jingkum jongka bat yala urendang ha kalangkor jongka pan am yala ka terpeng hapo jongka bat ba yaka bat wat ksat ha ki jingte jongka wan syaka da kaman siem baro bat but yakilenti jongka kat bakot la kabur wat bha bat yit yaka bat kan sapen itu yala di happy anda philayo bat yaka wat pelachu artan ha ka bakut pin sayo jingja thaj aka bat kan sakala ka jingkemen yepi hangta ki jingkum jongka kin kalalong ka jingyada ka baklan yepi bat kalangkor jongka ka jankup beron burom jongpi kalangkor jongka kalong ka jingdeng ksiar bat ki jingte jongka kilong kisai jungum phin king yaka kum ka jankup badon burom bat phin phong yaka kum ka pang sngiat ka jingkemen lada phimon ku khun phin sayo jing hikai bat lada phi pelet jingmut haka phin kalalong ubasian lada phi ie ban sha skor phin yo jingnang bat lada phin duryap ban sngap phin sakala ubasta to let sha ka jing yalang kiru temen lada don ubastat hangta sno ha uta tolong ubah kloi banca skor ya kanu ka jing yathu wat le kumba om yo sngew ya katin sneng lada philap ya ubriu ubah pro jingmut let ya kendu ya let ya kendu marmar ya to ai ba kakjat jongpi kan perkloi ya mau tengkong jong to da puson jeliu yaki an jong utrai ublei bat yai perkhat haki por baro yaki hukum jong dei ma uban a jing sngotu ya ka jingmut jongpi bat ya jing start ba pikwa phin sayo kani taktin ublei ngas ngongu ya ublei ti denak takadaw ba halor jong ki eki ki mat puson halor jong ki eki ki ba yo jing hikai na ka bible ti nakapor sa kapor kaba ngingi yo sngew ya ki jingmut lani kita ki jingtho ki sambo perkhan ki bang ngingi yo na ka jutang blai ngide ban bat skam ngide ban perkhat ngide ban puson ti ladang imbot ranti ngan ong yepi kalong ko bama ya ke imlang salang jungi ti dena takadaw iki baro ngan ong ka khambha yanga ba nga perkhat bangan sa marwei la kajong handrei ladangam sam ladangam yathu ladangam hikai ti ngapang pat yaladi ngajenjari ladi ladanga hikai kinong syun ki babun ki bakano lai pujan handrei suk yepi ki ba kongu lani ki ba snap lani ki ba perkhat lani ki ba puson phinyo kajengkerku halakisngi na utrai ublei jonga ukpa ba benang
jadi nang kata ngi kibrio ngi long tang ki plang kan ban mentang ngi pu la sha ngi yap no ndala yap ka man sim ka di phai shalo trai kan rat kado hap te ba khandau ti ka e ka jing yap bat ka e ka jing im ka syong hak ti jung utai hi manga ngamla bantip jadi nang kata ba ki e baro ki ba pio mantoy naka video junga naka YouTube channel junga ngangan ong yipi bakani ber khon kamdir ka jingla junga kadi ka jingla e jung utei namar ngam skotho yela di hadu manta namar yaka e ka banga ngasiam yela di yaka e ka banga skotho yela di ngamla ban pen ko jubor yanor yano ngamla ban pen ko jubor kadehi kamon naladi ban ko kadehi kamon naladi ban wat bania bat ban perkhat bat ban puson amdei ba ngan lek pentian jubor yano ka jingle jubor hi kamlong ko baba ka jingle jubor kamlong ko baba tang da ka jing i ka ba utei hi wais ngo ba yangi tang kata hi kala biang yang ai pi ba ngin kran ngin khana la ngin peni ya ka badei ni ka balaj tang lara ka jingi perkhat da ka jing stu jumot ya ubom kongo ai uniat ka jongol ti ya uba kwa ban yo sngew to pensha shu yo tang kata hi ka jing suthu junga henry ngamdon i ai ka banga ngala ban penbor adu menta ti nakisngi sekisngi ka banga pensha i pi namar balei nga ai i ya ka imlang salang bakalang hiar asut kana hiar asut handai ngai duai ngai kerpat ya ublei pa junga ba benang ba unyai ma ya ka jungi namar wal dang gilendat ya uru pangila kret ngila le kret ya u handai ublei udang isne yengi udang isne dalam isne kitu ki video par khot ba ngaplat chakman kidon ba ki ibiria kumni kumtai handai namar ba film sim la perkhan de na kata kada ba ka ibiria ka iperkhan ti ki bro khot ki ba ngale ngakam yela de hadu kum bamenta kamut ngam so thu ngayat kumno nga im kumno nga kamai kumno ngayo kumno ngam tip ti kam simla don jingmut ngai kata ka pisa kata kam don jingmut don jingmut pisa tengka de kata nga trei bek ke jing so tanat junga kalong bai bangan trei ndami kas am kemen sim tang kata hi ti tang kini kentien kublai siboni fibro kamiet masuk kemen tiasuk